Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kireo pat ba jong ka dong ka than mau karwat kila pen pau ya jing smo si ka bakrao halor ka jing tu no jong ka kong kmoin wa lang ban lek ya shim benta ha ka jing mare marathon ya ka bala tip kum ka 13 Pan Pacific Master Games arajat arpusau ka ban long ha Gold Coast Queensland Australia na ka daw ka jing sha kan tat ka visa Nakaliang ka KSU Southwest Khasi Hills Sports Committee leng bau samla Poldip Tongwa Wala penpau ka jing semua diau ka bakrau halor ka jing syak kentat ka visa ka bala penduk iki langut kinong yang marek bapau nam ke jela ban lai ya benta ha ka lempung Usamla Poldip ula penrem jorru ia ka sorkar lingba ka tanat ya kai jong ka jela ka bamshim na shimnya ka jing kit khle ni ka jing shim khialang ha ka bedei ban penbit penbiang ia ka visa Uni usamla ula penpau ru ka jing lengo bakumno ki MLA bat ki he saipan ki yo ban lek kat bamon she ki wei pat kiri jong ka perthei ban lek kai ngom ha kat bai ki nong elek kai sports pat ki bawan ra nam ra aburam ye ka jela ki sha kentat penban Jong ika KSU Southwest Khasi District yang bak sports committee. Bangalak banong ba ki borok ki pat nong hang snong joka. Kampam joka ni kadong kathan jong ni ka ba wei na ki longkmi. Di bedong kasap ban simenta ka jumare marathon di habandu no ya kalat ban jakun se Australia kembali la tip di sini ba dem. Tang nakadaw ba bisa reject ka visa. Namar ki aidaw ba ki staff ki badai pet hantu ki aidaw ba kadai ka jing bombiang kita ki dokumen sane ikut islah. Nak kalian jongi ni terpau ke jing sau diau sau thang ka mansim. Namar ki ibarat kalong ba hoj pasania lese hati bayalam hanrei ke ba konstan kalong ba kadai ki jumpom simkia kadai ka jumpom ki kli lem jongka sarkar jela ni haban kenok baik direct ya kata lembaga sports department kalau ke jing kenok mensim ini kum ki pat nong snong kadong kathan ka bala kalong kum ni kalong kumba ka the pujak no ya ki samla ki bedon sat ki bedon ka sap ka phong ki ban pois du ka national but international level bijing kai ba per nak kalian jongi ni perem jur ya kani ka jing bom simkia nak kalian ka sports department jero sarkar jela ka ba bun sin ni i ba ki bubun ki cap ki samla ki jongi ki kenduk jing kadina kata kadaw ka bangi so khiap ha ka beri kami kalian ban ka jija kumni nilaban siong baik ba na kalian jongi ngimban se ban khot ban wer ya ki samla ki bidon sap ki jing lekai ba per bah ka si ada kalong tang kumni ni haban mi madan ban mi se surok na ka benta ban ki ya ka jung ki hok kalong ka ba ngim snu plashu mar labun khep kala jia kumni nai ke ba ngis ngau lengo kalong ba haba kilet ki wan kini ki nomi khmat ngala banong ki MLA kilet sekiri Europe kiri ban sang suari kai ban lek pet kai ki alami ki khun ki ti ngala banong ki lok ki alami ki bahing hasem udah dan jing kita ki re balai ini wei kamta mini mi kemon ibadai wei na ki ba ilong kemi ki ba aimen sim ha ki noel akai apo kadong kathan ke jelahi bro kawai balai ba kajia kumta habandu no ya ka ni ka kabuk siar ka ba in haban le pau syadu sya Australia bat kalong le sila da ila ban lek bersim bentang ta le si kalong ka jing sarong ka krau bat bakiwe kiri juga partai ki jaj benri juga partai ki itu ya ka jaj benri ka jongi komunikasi masyu orang ni tang ni la yo i la jutip bat kai ka bangi syaju i man kapor kalong ba ki nong bi khmat jongi kamtam ki nong bi khmat khasi jongi ki bedong ka sarkar ki dei lesi ngila barang kiri kilong ta ginya ko ngu jongno re jongno akaba ya ke ba new ki development nadu ki baki the ki jingirap ki ba kerpang ki we ki jaka kabamut nakaliang jong kini kinong bi khmat jongi ki sngap re ke ba kadai hok yangi banginyo bodara ngidu ru taru ki sngap te kani kalong ka kubor ka bangi pha na kalian jong KSU Southwest lembah sports committee ba la kalong tang kumni kan sapoi kapor ka ba kinong ile kai kin haban mi sesurok
kumbangi la yu ai nuksa i wei i nongi kitu kinongi lempat jong kari India ki haban mi surok tang nakadau bakadon kajing bombit bombiang pok ka department tina kalian jong iru ni haban sim kita ki sinjam ada kadang eja nang ni syakmat ting ibu ro kajing maham ba ka sokar jela kadai ban sim kajing kitli nam ta kani kajing du no jong kini ki laingut ki ben sim benta po Australia Ngi kumpi nang sing senong mi dair nang nan kundang te kata kadau ke engin tip kadau kadai ke kata kadau bagadu kan ka kong kuman ke bani ka bapau nam ha gisga ki tan ki jongi kum ka wai ne kinong mare wala temen te ndai tang ka wai ka jing ai jing nu kalian jongi ki kinong senong kalong ba nak kalian jong ka sarkar spot batman kan so bah ban ya sim khia nang ni sikmat kenang ba tagadon kun kini ki jing yalakai ki caka ya mare kenang ba kanang lang ka jing du ya kino yesi mentah keban kiban ra ya kanam ka burom jong ka mitaphan ke jongi ta Ngi pag ba jong ka than jong Southwest Kecil District ipan pau jong sosi ka bakraw namar ba ko mangitip ba ikong kumonyo alang ibadi way ni nomar pau nam jong ka district ka jong ni ladu no ya ka banlet sa Australia nang ta jong yele kai ka jong i bani simantah ka jong mare kane ka de ka way na ka jing dong ka bakraw nam ta jong i nam ta ka dong ka than hi barok ka way namar ta ngi kerpat na kaliang jong ka sarkar namar ka sport department hi bahkan sobha banera ban sim khia nadu basdang hadu bakut lada jia bakum kini kijing jia kinwan hadin habut ni i bakan nomdon kanong no kajing du nong yakin simantah tangum tahi